ngidap da kajing sungkumen ka ba crowd do kata-kata bangidon ni ka jing penbena baya ka film karam ngin sawan sa juai hapo district library haka arbusau bat ka arbsantrik haka sngi Friday bat haka sngi Saturday arbusau arbsantrik jongni Julai hapo district library ha juai dan wa iyan dan wa susuyan Pila benar tetian nga. Hindi ka jingit ka jong ayapi. Kanam kerla. Dan apa yang jufila saya fikram yo ban pet sawan sya jawai arsan bagi dan ru ye jing angnut ban peni shkiwe ki districts bang ngin sawan peni biang ru haslong ngamtip lano tang ba kani kelong ka jing petip ke jing angnut ru ke jongi ngai fila sya skor ba arsan trik district library jawai ka shu kan long khatway kaba RBG kaba sanbat kaba news poa try kerkui vi ngen sai kendo kompilasi pun amen Iroi try ni kapor ngadap de jesungu i play ka bang yo ba ben ye kren ba pi ka de kapor lang ba ni kubar step aga de ski ka ba anga pediang survive baro i we shi ka channel jang ka potnet ba ngangat ba try i je vi bu dan ni ka kubar pa snow shi fi ha ka de kapor ka ba menta ba ka jingkli ka de ski ka long balai ki sin rang ha ba ki yam ki jutap ya lagi kmat ki jangki balai ba ki kentai ba ki yam ki tap ik sin tur ki jangki Kata ka ka jikli ka ka sngi ka mamata balai ki kentai da ki yam ki tap ik sintur mat balai ba ki sinrang ha ba ki yam ki tap lagi joki khmat habang puli tin ka jombleng i ka ni pleng ba ka kentai ka tap lagi jongki sintur ka daw ka long ba ka dai ka sintur jong ka pen laptop ya ka ka bo sinrang pat ki ki khmat ki ba pen laptop ya u lagi puli ka tin ka jombleng i hang ni ba ka im Kalepop na mar baka yakren baru syaitan. Kala yakren baru syaitan hado baka poi shauput. Ya kaba kalapen ka ungu ya ledi hakata ka jinghikai lene ka jingpen i ka jong syaitan. Kaya kren bat kaya ikren baru syaitan hado baka poi kapor ka poi shautau put ya kaba kabam na sunan ya utau so na utau ding joga jingtip ya kaba baha bat ya kaba sniu. Tading tapleng kasintur kadai kawai kaba ngihap anda husiar baha yo bangi kren palat yo bangi bun ketien palat yo ba ngi syukren ya ga lapla ya ga bangi syukren ya ga bamdai bat kamtam yo bangi kren bu syaitan kasintur ke kren namar ba kasngutip kasngunang tenteng kasngu sarong tading ta kana kasintur ke kren kanyo ben gi wai kanyo po gi wai kana kasintur ke kren namar ba kasngu start menar ba kasngunang Tading ta bun sin la shu blap la shu kren si kren. Badeng ta kane ke sintur ka penlong ru yau tau brio. Na iya kata ka brio ban poi sharu kata ka benta ya ka bakan hap na sundan shaka pop. Tading ta kwa abanang ifi kane ka singi ting ka jong blay ka kren ni kata bang puli. Lunong ka bakat ar no Matthias kane ka dukot ka ba lai pun rio ka ong. Henry ka ong api baya ka ktien talabaro ya ka ba ki brio kin kren. Kin ai jingken syapang kata hagas ngi jing bishar. Laban nagi ktien jong me an penksan ba nagi ktien jong me an penrem yame. Ong ktien ka jong blay kani ka jing kren ka jong jisu. Kadi naga ktien pleng kabriyo kaset ya sintur namar baka kren palat. Baka le popru na une u thli naga ni sintur. Padeng ta haru badahap sa kata ka pop. Ya ka ba ka poison sharu tau pot. Ya ka ban long maraus nan haga kti ka jong syaitan. Tani da bangi puli ni galanong ka bakat sanru ka dekat ka baspo. Ktien ka jong blay ka angum ni. Amday kata ka barung ha kasintur ka bapentingit ya ubriyon ray kataken ka bamino na kasintur kataken ka bapentingit ya ubriyo. Tani da ktien ka jong blay ka ong kata ka ba mi na kasintur kaday kataken ka bapentingit ya ubriyo. Tading ta kabriyo haba kale pop kale lang ba utulit kale lang ba kani kakstien tading ta lapen rem ya karu namar kakstien lapen rem ya karu namar kataka sintur ka jongka namar kala ya kren bol soitan haru ba ikum ba kaya lo bol soitan haru ba kada poi show ta uput
ya ka ba ka shim snan nau tau so nau tau ding jo ka jing tip ya ka ba bat ya ka ba sneo balai po shinrang habaw yam utap iki khmat ka daw ka long pagkali ka khmat ka jong u ka balapan ibang dadeng ta ka brai jong ka khmat ka babal ka ong ka ta pagkali ka khmat ka bapan pop ya shinrang badai haba u adam ro ulay i baka im kalabam ulay i dal ka jong ki khmat ka jo bat kumta ula shimru ya tau so bat ula bam lang ya tau so namar ulayo i ya kata tadi ta kwa ban ongi fi kani ka sngi ni haban rusiar ba ya ka bangi pet ya ka bangi kren ya ka ba ni khmi ba ya ka ba mi nak sintur ke jongi ni haban khmi ba ya kata tadi ta what I bangin kren kiktin ki ba mo ki bangi snow will di bangi dai ba kam long kam kraw ki wei ba ki wei ki kam biet ki wei ki kam duna ki wei ki kam mo ki kam long kum ta king ki me ha bat ngi kran ki tien po iki tang tang kran ki tien ki ba ban mong iki ka ba nong ifi ai bangin kran ya ka ka tien ka ba jali ja ka tien ha ba ki brew ki snow kan long ka dawai iki kan long ka jipen khia iki bangangai ka tien ya ka ba mi na ki sintur jong tau brew ba start kami ka jipen khia tadi tau try udah bestar wong apa kektien bat kapen kia tagari kata habang ngi kren kektien a ba kan long kektien joga jing pen kia ho habang ngi kren mau kumukpar ukren mli tam ukren ukpa ukren ba u busa ya ke sintur ba kumtaru usempat tagari kita kidon kektien ya ka bangi dai ban kren mli bangi kren ben mli bangi kren kho ngi kren ya ke jing sisa ban sempat ban pen bet ban sneng kata kam dai ke besniu hoi ngamut ban ong bangin chu yaro bai wat ya ka pop ru kam dei kumta hendre ya ka ba dei ban kren ngi ban kren ya kata ka balat ngi ban ong bai ka dei ka balat ya ka ba dei ngi ong ka ba dei tagari kita ai ba ka ktien ka ba mi nak sintur ke jongi kan long habau try yo snow kan long shisha ka ktien ya ka ba try ushem snow ba tading ta aba ki khmat ke jongi ru kin long ki khmat ya ka bangin khmi bitang shu Jesus Christ bangin brai tang ita ki eki ki bhabeneng om ye ki eki jing brai jongani ka perthai ka bayalam mingi shaka pop tangai try ka khu ifi ka ni ka por ka bamanta te husiar ya ka eki ba fi pet namar ba leng bagi khmat ka pen pop yingi u jisu ong kata tang ba fi khmi ra jong ki khmat mo bat abo khmi ya ka brio bat uda brai ya ka ba uda mudur ba shongka bat ka kata kalau ni ka pop klim ni ka pop aurea tang besupet kala long ka pop aurea baru balai bakata ka pet kar kompet ka de ka bajklia tadi ta ubrio ule pop tada bo yam u ka gi khmat la ne unyat gi khmat ka da long bagi khmat ki pen aurea yo gi khmat ki pen klim yo tadi ta ai be ki khmat ki jong fi kinom long shu tan do mda gasngi ani men sim jing pen brai ni men sim jong jing pen ithnat i ki bamlong nin duai ni gasngi ini gimen sim ba man sudah kini ki ba penlong ifi kum ta bang ngai no men sim brai jong ka do brai jong ta ka khmat kan da do ka da dam ngani kasngi ba kai ka ba mi na sintur ki jong fir kan long ka bu trai u de sem sung ba ni na duai ni ka por menta try ni ka por nga aingo ima try ba ka dong ni ka ktien ya ka bala pen snow ha ni ka por ka ba menta lang ba ka ni ka khubor lingkot ha ni ka step ka ba menta nga duai nga ker ko ki konjeme apin kan tang go try ki khmat ke jong ki apin kan tang ki sintur ki jong pi ya ka ka ba mi na ka sintur kan long ka batay kan long shisha ka ba ibet kan long ka ba ibiang kan long ka ba snow bang kan long ka ba snow thiang bar haba ubriu yo snow bar haba ublay yo snow kan long shisha kumta ublay shem ka jing snow ba magum jo ki khmat jong fi ka ka fi pet ya ka ba ka barong shi ka do anot ka jong fi kan long be ka ba pen snow ba you try kan mi shu ka brai kan mi shu ka ta ka ba aurea ka ba klim kan mi shu ka ta ka ba sang le ni ka ta ka ba si na ki khmat ki jong fi ngadwai ngapen kan tang ni ka por ya ki khmat ki jong fi ngapen kan tang ru i sintur ki jong fi ya uthli jong fi haga karteng u jisu ki no ki bor jong ka jingdom ki ni ki men sem jingdom ki bata ku khom fi ki ni baro ki da kut no asna nado menta haga karteng u jisu u ban nasret kadwai ngada kar ku fi kan ni kisngi haga karteng u jisu amen but amen it try kar ku fi nam kran si sho nam kran sang sho
Wanam kalian sarong syuk, wanam kalian ben syuk. Trying ke kui fi, ngin sekendu pat la syai ke singi, pat ai ba ke kemat jong pi. Habu fi pet to ai bu try chen subah. Ya kata kor kompet ke jong fi. Lenta ke beram cu. Amen.